Kublai perlok habang ngalawat ya kadau ke ba penlong ya kini ki pro BPP kamtam gitu ki ba aktif bah ki rensan sosial media kamtam haka Facebook ngelawat ya kejingtip ke benia lang ba kinong ya lam ki perlok jonga ki badon hapo ka BPP ke kadau ka penlong ya ki bakin syuthat klemran jubor ya nga klem kino ki jing pensakhi ki baskem bangadai uta ubriu bale kita kikam khla kumba maki kikam hari kadai tang ka jing pen klemran jubor jongki ban penthok bria kiren san sosial media katkum ke jing yathu jong wei ni ki perlok jonga badon po ka VPP wong ba kadau kalong namar bangi ting yapi omdei bangi isi yapi ka jing ting kadai namar ba phidei ubriu ba la ban kenmau ya ki jingkren ki jong uba arden pidei ubriu ba kenmau ya ki kam ki ba ka VPP ke lale akini ki por ki beladap menba ngadang ya don lang hakpo ka parti badai nakani kadau ka persyang ban divert ya ka attention jong ki briu kamtam kitu ki pendon kam haka Facebook page bakin kelet ya kita ki jing bakla bat ki jing bomler jong ka BPP hendrei ba kin pai ka khmat sanga ban penthop bria bat ban yalam bakla ki pajba lang ba kita ki jing kedau ki jing keno ki ba harukom ya ka ba ka imlang salang kamla ban pediang gumbangan suyatu yapi borok kitip yang ngadai ubriu bakumno bat ki briu ki babun balang ki jukot i jangaru da ubabu bada ubos ngangai tang na kita ki artli ki jingkhot i jeng ki babun balang yang pilas ngutu ngadai ubriu bakumno wat lada kini ki pro BPP ki persyang ban penjabok yang katno ru kata kanom la ban terekam namar ngalayo ke jing i ngalayo ke jing syania na ki paralok ki parajor ki bangala juya trelang na kapor sakapor wadla ngaladu ke jing syania na uba arden ban naka BPP namar kini ki briu kim kwa banya trelang bat ki briu ki badon ke jingmut ke bakhut ke basngur na kamentaban syakri ya kari bat ke jai benriu re ke jingkwa bar ke jing anut ke jongki ngilas ngutu syai lang baki jingkren gi jong ba ardan hi kalong bai tang kumno ban yo ya kabor omdan lenti dak kumwei pat ten nakaliang jonga ngamdon i ban yele persyai kini namar ngatip scam ban ngatip syai ki bakum kini ki briu ki yap hi ngamdon kam ban yele persyak yaki kata kadai kawai ni ki jing seneng ki ba umai joping yang uju ai menbau dang don haslak kendo wong waju penlut por ban yele kai lani ban yathau persyak yaki ki bakum kini ki briu ki bomdon ni ka nongrim ki baskem ki yap hi dadai nakani kadau nakaliang jungaru ngam kwa ban yele persyak ngam kwa ban thau persyak yaki re ngayoi nakasngi sakasngi ba makiru kimla ban poi thau ya ke jing thmu bat ke jing angnut jongki amar ke jing perkhat ke jongki ka perkhat ka perdan jongki kalong ka basniu te wat perkhat ba phin job ya kano da ke jing mut ka basniu bat ka bom khut